Bidang itiaw samla rim Pila iehnoh Pila pen mong dohnud jong Hynrei ngam katta pila pen so jadu Hynrei ka dohnud jong pika hertang sa Isdang jing Ieid linting amut baka jinggit kan helen terkismi Pipusa merkia bapidon bad nga Hynrei ngam tipidang itiaw hadu minta Man bangat pili pisus ngabjar hanapi ong baya upi isi Hynrei kapor kam laban pendam ya ka jinggit bapi buri Ngasgel bangalong tangka jakapan penjaya ka jingpang jongpi Hynrei dohnud jong pi baro kawai kadang longsa jong uhi ladapim laban klet yang awat wan pen so jadu Bidang itiaw samla rim Pila iehnoh Pila pen mong dohnud jong Hynrei ngam laban katta pila pen so jadu Hynrei ka dohnud jong pika hertang siya Nga persyong banlong ubaba Ngam kwaban poy siya katma Kumtaya pimentangan kledno Kamentoy ayuha ba pila iehnoh Pidang peit yakidur jong Haki por bapi mut bangam tip Kakirteng jong kadang minakasintur Haba pikus laya kamit Nalaban yakun Yakis pangot kibak wayapi Hynrei ngam Banyak punya uba itarapim Laban klet yang awat wan pen so jadu Bidang itiaw samla rim Pila iehnoh Pila pen mong dohnud jong Hynrei ngam laban